jami ko tuai. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah. Tin ki jong play ki saya ka supply kong ni. Ublay ong ni rei kumne ong utuai. Bala thao ya me ku Jacob. Bala tao bala thao dur ya me ku Israel. What shap ting? Mang lastiu spa ya me. Hallelujah. Nglakot ya me de ka kerteng. Melong ujanga. Haba me leit ling ba ki ngan long lembat me. Paling ba ki wa kinam telap ya me. Ma me ya ling ba ka ding. Menaming. Lim na kitlit ding kinam jilia ya me. Mangalong utrai ublay jong me utaw bakut jong ki Israel unong pen im jong me. Hallelujah. Hallelujah. Kublay simon ko twai. Pamelong ublay unong pen im jong me. Inam syapting ko twai laling iyay lim ba ka tem ka seri ka jingyam. Laling iyay lim ki ko twai kinam telap ingi lim iyay ko twai lim kading kinam bam doi ko twai melong ublay jong ko twai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Oh, Shillong terme lang bayay ne. Shisha ko twai. Shillong terme yay lang ba. Kejengha utrai Tunggu wa Shillong terme lang bayay de. Shillong terme lang bayay de. Shillong terme lang. Shillong terme yay lang baba. Dalono bat kabor ba. Shisha go twai na maching is say by aine kiski jonga kinon hagit ti jongne oh na dojing mi jong kasi na dojing sem jonga ongan yai bai yakaching
Gidan hagik ti cho na shi sa gidan tangame na tu ching mi chang kasi na tu ching sem chang ka nyan no ka ya ka ching na utro shilente me lang ba ya Sha la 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 la,
terjamin kasih. Oh memelong obatnya, memelong obatnya Tuhan. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Dan kistori ruang Shilenter melong bayai ne. Shisha ko Tuhan. Shilenter melong longu. Sometimes you sing your one Shilenter melong bayai Shisha melong gotwai Shilenter melong Bapa Laronot bagabor Yakachinga Uchwang Nganyarai Nganyarai Yakachinga Uchwang Nganyarai Nganyarai Yakachinga Uchwang Hallelujah. Amen. Kumai la pedang subhai pastor ngat ngat pedang subhai PW ke tengjo try Jesu. Nam tai rilin. Bangim je kendu sila slemba ni pedang subhai rilin. God bless you. Kajing don je pi kalong kajing shngan yengi. Amen. Kajing ai ngu yo blay kajing kublay baro ka tengjo try Jesu. Bangangej bahari kasngi ublay un keren shengi unia shembat ngi banganget bahani kasngi ka jipen kelai ka jim jongi banga ngo bla ka ni ka kubor ka ba ble un keren shengi kam pen kelai ngi ngam tip sika pat ka ban pen kelai ngi ngalo excited ngalo excited habang pen kre ban kren ka kti nga jo ble Perkat ya kan ni ke jingkren ke dia mengenai kren tangi ki leaders. Henry ngapet ye pi baro ki kun job le ka balang. Nadu ki teens hadu la temen tam. Ki jong i kimi pastor wan ki jong kong shai ki la temen ki la nganum ong temen ki along elderly palat banyak ki ba buan pe jong i baro ngilong kita ki leaders in the making. Hakik job le. Namar bah kari Bible kan wan ngim Laban ong ngam dei ngam long we have to get involved ourselves. We have to know the word. Ni hab ban tip ka kting ka jo blay. Ngashkwa ban ong na kamta kilong kami kilong kpa ki bon lam khlung ki bapen kentang mentan atip ki khlung ki barang im ki yam ki alen yar ki len a ketika jeka sejrong la pen kre nam ta ki kami ki kpa bat ki khlung barang rit Stay sejrong bayai te kong stay te na khna bakan pentut ke jeseng pila ban chong setu la bu speakers pila ban yo Sngew ya ka tien jo blay hani ka pom tak lo tu ye yang jika chong ke jungi ngin pen ngin ya pla byang e ka tien ke jo blay le pira bible ngin ya pla byang ka tien ke jo blay ban nga khnang bakan rong haki do no jongi ai ka tien blay kan rong hi do no jongi Ong kani kade kaktin ka bom jubakala kaktin ka jo blay ong nga it ye kaktin blay ong nga try kaktin jong me kalong ka sharak ye ki kijat jonga bagajing shy ye kilintiyat jonga ong nga juno matry Lapan scam ya kaktin jong me habneng. Ang kaktin kabamino naksentur jong me. Kanom wan pai thali shame. Henry kan pendep ya kata kabame Sngew bha. Kan roy ru ha kabame la pha ya ka. Kabneng baga kendeu kin leit no.
Henry kiktin jong mi kin lek no setia. Ong me up me yada me sumar yaka ktin ban pendep yaka. Ong atroy ngapdiang yaka ktin jong mi. Ngalong kumbaga ktin jong mi kaong bangalong ngamlong shu uju ubriu ngadlong bala penkela daga ktin jong mi kilaban syong. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. But ka message kabang kwa ban ai o shwa ban ai ka ktin jo blay kadon ka miracle ka bajaman sku blay bagata ka miracle ka dei is ta krial pikan ma mesti blay duai hang ni duai je angu anrei dei la le shong te da poi je seng u shabi kalila aja te la hat seserok ila basun nei te kum nu na du ba iwan kum ba ar kan ta tam ngilong je seng u shabi udana surok ndan ba yoi basun is a miracle. Amen. Hallelujah. Inside testimony we can see ka kubor ka kerteng jo kubor ka ko aban ai preng jui ne ka si man ta kalong. It is too good to be true. It is too good to be true. Ka bha palat ka Khraw palat Sngew kumbom la long. Kata kadeka message. It is too good to be true. Nama ka bha palat baka Khraw palat Sngew kumbom Laban long. Dan gipor hakiba ka kubor ka wan shengi. Hagabangim poi perkat eru em ye kita ki kubor. Bahkan wan. Kalau kendit kawan baka bha palat. Abangim poi perkat. Dagalong kabu ini hakajing kendit ngilong shop. Bagi ong solat ngej mo. Solat ngej ngam ngej. Kam tam lele haba kam oi phim tan ha ko kubor ka bha palat. Bat kawan kendit kalong shop. Bat ka common response jongi kalong. Nim solat ngej. Nim sekolah ngej. Bakendit palat. Dang hagini kita yau bila dep. Ia ikan mau, ya ka jimi pat ka jo try Jisu. Sngew tu. Habang abu ila dia ha ka jaka jogi apostle. Iklem poi perkat. Iki banja. Kila kelet ya ke ibu try Jisu ong iki nama 4 juja menoru bau briu bala ayap un mi 4 juja menoru em. Habau try Jisu ulam mi no anak jingtep. Pahaba kata ka kubor ka wan shaki. Kam tam lele baka ktin ka jo blay ka ong baka wan dang step dang rere ki khmat. Dang khina batia 4 batak khmat ru. Ulami. Ha? Ngam ngai. Kam dai bang ngai. Hane ka long ba it is too good to be true. Msola ngai. Ka jinget te ka don hitam ba Sngew la te ban perkhat. Kadi kata ban nyipuli ga ktin ga jo blay ka long ganis ngap. Ka gospel ka kumulukas ng marpusao. Ngiyo ihang ni yakata ka report baka Mary kali ra. Ki arngut ki Mary kali ra ki senran. Hadian baki la let jing tep bau try dan shu. Ka khat way ka ongkom ni ngap ha. Henry kini ki ktin ki long haki kum ka ktin kai. Bat kim ngej yaki. Ka bar fuar ka ongkom ni ka ju ka gospel Lukas arpusao. Na Lord kata kita kikan teru nangi kilapan kendit. They amazed, they astounded us and drove us out of our senses, our mind. Kilapan kendit threat yangi
haba kilaya don men step hakata ka jing tep dang rere ki khmat dang long semi sleep yo ka khbor kum kata bang ngej bam dei baki apostle kim ngej rekalong it's too good. This is too good to be true. Kung mga ay kawi kanuksaman siya yaw tu u doktor uba tu tumen uba la pom ya kata ka lottery bakat no kurur syu pegi kun kim nang ban break ikan news yu kpa bar ba udan hospital yo shock yo yap no heart attack ki ong yu doktor sobha se pen pas ma phi dengan message nomor bangim nang ban ong kesan ni ipa ba phila pom ya tak lottery yo ikhlat yo ta doktor ong to ngasale mangai tak badan kam yo la ong mama phiju tho lottery to temen ong ho nga jule kun tam ta chubu la phi pom ya kan lottery ka ba san crore phile kumno utau temen ong doktor kan ai phi crore peding klon doktor. It's too good to be true. Haka snem kabang adang li school ngalapan tip ye phi sien ngadang syong class 7 nga feel habang la feel dapoi hayeng thu hayeng i mei pa la feel kajing sya mai kajing sya kenhet kajing sya sempat ru katahi la feel Arbana ngayo syuti halui bela marbalei bam don kam thit kot don kam thit ni home la shem snem la play school le biang haju la feel kumalai sau sngi hadien la apply ka school le biang sa school shong biang ha class 7 hadien ka tu ni Sngew u headmaster u khot yenga dangle office ju u ong balai mela runar kren bun sneng bun ki kentin yenga kab khadu ong damewan school biang la shai le shong class 8 too good to be true Shishazi ngami nang tanah kamra jong headmaster so maka beneng kala shat kam lo kum ni boy shiying e thu e pa damit ngong pang la pas e thok nor ba le ma appeal te kum no me la pas nor ba le kalong kabha palat ken ma kata daw hagasngi ka baga but pa dia bang sa school what lada kalong too good to be true kata ka khubor bu one headmaster nga hap ban ngej pat namalada ngam le syong pat ha class 8 number 1 headmaster un dom yanga but number 2 kamabun ngan hap syong sa beng ta class 7 boro shisnem dan makta daw ki khubor teng ke ba wan na ka ktiin ke jo blay shengi ki long too good to be true bang teng Sngew ki bom la long henry ki long ki bala ban long namar ublay jongi de ublay uba syukur de ubriu ublay jongi de ublay uba ka ktiin jo kayai ne bom ju good walada nga Sngew thu bat ngai rap iki apostle ya kata ka jimom ngai jongki Maneh ka basdang ngalaong nga Sngew thu yaki hanrei nganum justify patkin lawan ong pat dia bakim ngai le se kalaban long bahadin dawa je sengin ong pen ong nga ni apostle kumno ba ka tim blek ong kim ngai pi pat pi ong kumta ngam pan ksan yaki hanrei nga Sngew thu ikawe ka long teng haba ka khubor ka bha palak Sngew kumta ka bom na long hanrei ka dei ka ba long habang iperkhat ya ke ege ba ublay ule nam ta jongi habang iperkhat ya ke ege ba ublay ule nam ta jongi leng ba utrai ba no pen im jongi u Jesus Christ kinong pop ke ba jot ke ba rem kum mangi wretched sinners ki breu ki bom long worthy em ban yo pdiang ya kan no ka ba bhana ublay Kibriu kibla long
hell bound ki bri ka long be hakalenti shadu jok hare habangi perkhat ya ke e ke bau blei ulale nang ta jongi menta bat ka ban sawan habang ya puli ke kti ke jo blei ngo this is too good to be true musola ngai rengi hap ban ngai ya ka ktien ka jo blei teng ki jingkular ka jo blei ngi kilong kum kita ki pores kam fairy tales hare kilong ki ba shisha na ka ktien ka jo blei na maka ktien jo blei ka long ka ba shisha baru blei ule ke baro hakamon ka jo ke baro ka bangilong kam de nangi baro ka de tang nama ka jing Sngew blei ngi namar u Jesus Christ uka balanga jo blei ngoko banbu ni kentin haswa uka balanga jo blei wat num persang ya kaban Sngew thu ya ki e jing ma yan ki jo blei the natural mind ka jo hi never ever try to understand the mysteries of God by your own physical, natural mind. Go to. Cookie coon ke jo blei. They tang how men sim ba ko jo blei. They tang lang ba u men sim ba ko jo blei. Ngila ban Sngew thu yakata ka jingmayan ka jo blei baik e ba blei ule na ka banta jongi lengba u Jesus Christ. Singap ka ktien jo blei ko kum ni. Ha ka shiti banung kong ki korin ka no ba ad ka ba khat saw. Ka shiti ki korin ka no banung ka banung kong ka no ba ad ka ba khat saw. Singam an pli manganang ni. Henry u brio baken jado ka bumot not repented, not born again, not regenerated. Henry u brio baken jado pediang la ban Sngew thu ye kita ki e ru ki jo men sim singap ha namar ki long ka jing bi ho but la hi ban I thu ye ki na bada ka baken jaman sim la bishar ki ka baken jado kamla ban bishar ha amplified version ka ong ni singap but the natural non-spiritual man does not accept or welcome or admit into his heart the gifts and teachings and revelations of the Spirit of God, for they are folly, meaningless, nonsense to him. And he is incapable of knowing them, of progressively recognizing, understanding, and becoming better acquainted with them. Because they are spiritually discerned and estimated and appreciated. Namadi tang da umun sim jo blei. Ila ban Sngew thu yaki ki ba blei ule na ta jongi. Ko ka balang. Kloi. Lo ready ne emekani. Are you ready? Are you ready? Are you ready flong la kloi? Uju umen sim bakhoy ublawan hakameri balapun ya ujisu balakash ka perthei uju umen sim bakhoy ublak penkha ya ujisu ka perthei ude uju umen sim bakhoy ublak penkha ya phi ba denga shika hima uble. Can you accept that? This is true. Kadang-kadang basisha. The same Holy Spirit that gave birth Jesus into this world is the same Holy Spirit. Bapan kha yang ini sekahima kajau oblei. Tung ini pek mentak ke bau angel jau oblei ya keren bat kemeri. Kat kum ke Gospel u Lukas kaban lenong menakong khat balai pusau. Sengap ha kong kum ni. Ini pek kum no lakha yo Jesus. Ti kameri kalau ong hau tau angel kumno kani kan long habang ngampat itu yo brio dekat balai pusan utau angel ti oleh tu
ula ong haka uman simba koyun wan hapa bat ka boru ba khliet tam e kan ka halo jong pa namat kata itai ba koy ye ba on ka on khot u khon u blei haba u Joseph ulatip ba ka Mary kala pun ye khon hapo ka po ka jo u mau de u brio ba hok ka ba ka ong ulamut ye ka ban eno ban Palat no jar ke Mary reu angel jo blei once ke me one show Joseph but ong yo Joseph ong kom neu ong Matthias nung kong khot bar pho ong wong yo Joseph ong na ba ita ibala pun haka ilong na umun sim ba khuy ita iba ka Mary ka pun ka ba mot yo Jesus Christ day lang ba umun sim ba khuy ba na mar ka ta daw Yau Jisu lapan ka siya ka pertay day lengba uman simba kuy. Manu ba pen ka yang is kahima ka jong ublay. Kata ka jingkeli. Manu ba pen ka yang is kahima ka jong ublay. Yau Jisu lapan ka da uman simba kuy siya ka pertay nagam ta jongi. But yang ipat lap naga pertai lapan kab yang i dau menjo men semakut ban long ki khon ki jo blei lapan ka sika hima ka jo blei. Too good to be true. Too good to be true. Ika basya. Haka snem mandau Jisu ladap kembalai pau snem. Ulawan siya jingpen baptis. Dia mula mi na ka gi pulin ka kting ka jo blay ka ong. Lucas lai arpo ar. Baru men simakut ulah yar halo jong u Jisu. Haka durmet kum ka paru. Bat ka kting kalawan na beneng ka baong. Melang ukon jong nga u ba id. Hami nga Sngew ba e. Kuki kun jo blay. Kuki kun ge jo blei. Dedi hakata ka sngi. Hakatu ka sngi kampel ka long. Ka ba kumnu ru. Hakatu ka sngi hakaba pi priang yo utrai ba unong panim jong pi u Jesus Christ. Lapan kapat ye pi. Balapan ka ye pi da ujo uman simbakoy. Ndai da uway pat uman sim. Ong bat nga hallelujah. It's too good to be true. But it is true. Ujo uman simukod. Ubapan kaya o Jesus ka pertay. Uday ujo uman simukod. Ubapan kapat yangi siya kahima ka jong ublay. Day naman kataka daw. Lakot yangi ki ay. Kikon ublay. We are called sons and daughters of God. Mening ya puli ngong kumno ba ublay pertara meneng hakasiban baptis yo Jisu ublay pertara meneng ngong uni ulang ukon jonga. Hakasngi ba pipriang yo try Jisu kapsurna blay kalong kini kilong kikon jonga. The same Holy Spirit. Nila pankai pi de kai pat kemen sim. Dada deno jo kamamut ngilong lapan kaya na jo mesip. Singap ka iba kaktian jo bleka ong. Haka bau Jisu ya keren bau Nicodemus. Haka gospel ko kumyonis kalau menengkong singap. Yang saya puli sibit, yang puli mental, lenong menengkong syuat kot bakat lai. U Jisu ong kumniu ong. Kibalaka om nakasnam. Lemne nakamon ka do. Lemne na ubriu. Henry na ublay. Yang ini pun kana way. Mana pun kapat yang ini. Mana pun kapat yang ini. Pastor Dani. Mana pun kapat yang ini. Pim sutu. Ngakeli ya pi. Mana pun kapat yang ini. Manu ba pen kaya Jesus ka pertay.
Te hatu don armen sim. Only one spirit kakti boleh kaong hakashiti shiki Ephesus. There's only one God. There's only one Holy Spirit. Dia nama kata daung saong ipi ladang i bishar yiki eke bekerja mesim dah kajing bishar bekerja brio dah kajabing brio ngis dang ya ban perkat ban rationalize yiki tagi ke ngin nom siau tu. Andre ka donut da mesim jo blay. Isyo bay wow. Kay ba mele nam tajongi. Haka por bau Jisu ya kren bau Nicodemus. Haka gospel ke kumul Yohanes nang balai. Kumno ang u Jisu ini kalimas. Kadkat basan. U Jisu ulea tu shisha nga ong hami. Lem Dkhar yo brio na ka but na oman sim. They small letter S. Capital letter S. Haka English. They da ubarid. Ada ubahe pada ka Bible Khasi. Lem Dkhar pat yo brio na ka but na oman sim. Laban le hapo ka hima ublay. Dkhar ka ban riu ka ju ka nong. U Jisu ong kumni ngap ha ya ka Dkhar na ka jong ka do. Itu gi klung la pen kentang mentan. Dkhar na ka mon ka do. Na ka mon ubriu. Na ka mon ka briu. Hakata ka shong ka shong man bau briu labu. Ya ka Dkhar na ka jong ka do. Kalong do. But ya ka Dkhar na mensim. Kalong mensim. Dkhar na ka jong ka do. Sayap no. Dkhar na mensim. Ki im shabom jukut. Ti kon jo blay ki badan hani ka jaka hani ka sngi. Kamoy kinaduk mani. Hakatu ka sngi, hakatu ka klip mat. Kaba pi priang yo try bau nong pan im jong pi u Jesus Christ. Hakatu ka sngi. La kala man long ha jeseng, kala man long ha krusiet, kala man long ha kanu nu jaka ba pi dem kho sim ne kanu. Ka pi nga try wan ka do no jong a pan kha sin nga. Hakatu ka ju ka sngi. Lapan kha asin ya pi, balapan kha ya pi, dau mensim bakut, balapan kha ya Jisu. Ong bat nga haleluya. Nama kata dau, hablapan kha ni na mensim bakut, ngilong ki khun ki jong ublay. U Jisu udei u khun jo ublay. Ngi dei ki ai, ngi dei ki san ha? Ngi dei ki skan ki jo ublay. Ngide ki shri jo blay. Ngide ki ai. U Jisu dei wei. Lapan kha do men sima khot jo blay. U dei u khon jo blay. Yang ngi lapan kha do jo men sima khot. Hatu ngi per. Ngi long ki khon ki jong ublay. Nama kata dah Jisu ang haka gospel Yohanes uang kat kibla yang yu hakitula ai ka bor ban long ki ai ki khon ublay. Ni long ki khon ki jong ublay. Bana mar bal pen khai na men sima khot ni don kandiat ya kata ni don ya kata jinglong blay hapo jongi. Ni don ya kata ka jim ka babam jukut ke beki ong ka Zoe life. God kind of life. Ni don ya kita ki attributes ki jau blay. Kawai na ki attributes, kawai na ki jinglong ki jau blay kalong. Ublay juyap. Habla khai ni na man simakot. Lapan kha sin yang ni im bau try ni yat bau try ngin nom yap. Ni syuyo tia nak de kapor ban tia. Ong ban nga haleluya. Ni syuyo tia nak de kapor ban tia. Hare ka mensim ka im bom jukut. Nama lapan kha no blay. Bangi don baru blay. In im bom jukut. Ngakwa ban kali na pedeng juri hang ni. Manu ba kwa ban Muslim.
Nan penduai kita jong pi. Mana buku Muslim terakti. Dan kiberakti. Muslim. Ngam kuat ban Muslim. Ngam kuat tang ban Muslim. Ngam kuat tang ban Muslim. Ngal adep don lopai kaji ubam jukut di. You already have eternal life. Nah terang anum dua ye pi kiberakti ban Muslim. Bila adep don ye kaji ubam jukut apa jong pi. Nama balai la penkaya pi da sim bakut jong balai. Kuki kun jong balai. Tiap na ngidei ki para kentei by ki para chanrang jong Jisu. Oh, sounds blasphemy. Skom ka kentien ben belai. Ni tu apostle te la bakla. Ngidei ki para chanrang ki para chentei Jisu ni la bakla meleje seng shu ajisisi. Are Snap kenya nya pulih ni ketien ke jo blai ko ongkom no. Wan ngai ketien jonga. Ngai ye kani. Ong ban nga hallelujah. Ka shiti Hebrew lang baad khat bakhat way snap. Shiti Hebrew lang bakhat ad khat bakhat way snap. Ka ongkom no. Namar uta bla pen kentang kamu Jisu pen kentang yengi. Namar uta bla pen kentang ru bat kita ye ki bala pen kentang kamu mangi. Unong penkentang dari Jisu, baca kita kita syak penkentang dari mangi. Kilong baro na uwei ken, uwei utau uwei ublei. Nama kata kadau Sngew leran ban khot parayaki. Habneng Jisu ong yengi kumno, mong udani. Kima Jisu mong upendap ong kerita ka syairis. Jisu ong ki para jonga. Hallelujah! Blasphemy. Singap haka Bible, haka English Bible singap kong kumno. Haka New Living Translation singap. Teng kasih kam da biang translation singap ka Bible English New Living Translation kong kumno. So now Jesus and the ones He makes holy, kamu mangi, have the same Father, God. That is why Jesus is not ashamed to call them brothers and sisters. Woo! You are sisters to Jesus. You have been born by the same Holy Spirit. Ong bat nga hallelujah. Baro. Ong hallelujah. Nah tahu ong ni was dang balada kam ni kam penkelas saya kerja deji wo try ngam tip sekaipan. Lalu ke kitab Genesis. Hadu ke kitab Malaki. Ni puli ya ke Bible. Ki kon Israel. Kitip yang tahu batau ke beneng be ke perthei kum ublei. Master, Lord, unong ai hukum, unong asai, bakum tatete ublei. Hanrei habau Jisu once ke perthei, u introduce you new ublei kum ukpa jongi. Banak tadaw ha ka jing duai ka jo utrai bau Jisu hikayengi uong kumno hawa pidwai to ong kumno ko blei wa habneng to ong sayanga ko me unong tau ba habneng u Jisu ong kumno habengi duai kumno ngi address yo ne blei ko kpa jongi ba habneng habau Jisu duai show blei u address kumno yo blei. Halo gading pna, hapa gets money. U Jisu duai kumno. Wong ko blei, lada don kalat ai ka khurikan lai no nga. Wong kumno.
Kokpa. Hatu don lai sao tuli, lai sao wood ki kpa habneng. Kpa jong jisula jong, kpa jong pibat jong alau jong. Ni don tong away blay. Ujo ukpa jong jisu. Ude ujo ukpa jonga. Oh, hallelujah. Ujo. How about Jesus once kapatay? We kaya ibang duay. We introduce yung ni ublay. Umday siya tang ublay. Wang uday ukpa jong hi. Nataw hikay ibang duay. Kokpa jong hi. Ubabanay. Iba jengar. Idan kalay ka sangut kikun. Kalay. Ilaj ikot ipi kumno. Yung pa ni yung ba ni. Pa. Imana ikot ipi kumno. Pa. Wa amos ibari ihebret amos ikot ipi kumno. Pa. Til de kini kikon jo pi kikot ipi pa. Te filik pa tanya no. Filik pa tanya ilaj si. Ni baro filik kun lang. Ni baro kidik pa ne pi. Hatu baro kidik pa ya pi. Ha? Itu se. Baro kidik pa ya pi. Tilada. Lada. Ujisu. Uang ya uni batal ko patay bagam neng ukpa jonga but mangiring yung ublay ukpa jongi ti hadok im deki kon jo ublay ni shide tangi banget ya balang hau tra jisu bangi dah balang ni la ujo man same number 1 the same Holy Spirit Ujo man si makoy. Umla penkayaw Jesus kapratay. Uday ujo man si makoy. Umla penkaya ngi sigahimaw blay. Ong ban nga hallelujah. Ujo ukpa jong Jesus. Be ukpa jong nga. Ukpa jong pi. Habang ilay akma job Laban habang idway. Kuki kon job lenga kwa bani kai khandiat panga jing duai. Habang ilay akma job lenga jing duai nginum lay kum kita kinong pop kib apyang utra Jesu. Ngilay kum ki kon. Subu mentala danga kwa ban lay sei ba jengar. Ban pan pisan hai. Subu danga kwa lay sei. Ban pan pisan ni. Bác thì số em mo muốn ông phi về cái tiền thế số em mo muốn thu brio mo thì bác lớn lắm lòng này bác phiền ai sai á khi khôn hả tôi khi lấy gì bác bây giờ thu brio mà bác là sự thu tăng thay phi thế bác Habang ngilay show blay, lingbaw try Jesu, ngilay show kpa. Habang ngilay kama jow blay, habang ngidway ko kikon jow blay, ngilay habang gagting ka jow blay kang hakashiti ka jow yonis. Lada kadonut jongi kampenram yangi. If our heart does not condemn us, we have the boldness. Ngilay chokpa, banyak keren badu. Ndai bingilay banyak kertat akmaju. Ong batnya hallelujah. Number 1, good news. Too good to be true. Ujo man siyem wapen kaya o Jesus kapatay. Uday ujo man siyem walapan kaya ngi
Sige ma ka jong blay. Ka ba ka good news ka long. Ka ju ka jing it ka ba blay u i yo Jisu. Ka ju ka jing it u i ye pi bat yang a. Ong bat nga hallelujah. The same degree of love. God loves Jesus Christ with the same degree of love. He loves you. Dan bok, sila pidan. Saya pidan dan bok. The same degree. Kaju kaji. Kabo ublay uid yo Jisu. Kaju kaji id ublay uid yepi baru id yang a. Singap kai kabo Jisu ong. Kloy nama kapolai estet. Yonis kan nyo at pulai. Yonis kan nyo at pulai. Singap ka Bible ka ong kumni. U Jisu duai ni kecin duai u ong kumni ong. Mga haki bat mami hanga. Bakin yalong ye kibala penjanai. Ha kabashitli. Hakata bakata ka porthe kan yo tip balapha mami yanga. Bat ba mela i yaki kumju. Kumamela i yanga. Oh nga Sngew boleh pinjang kejak tebun kan ti mana wow hallelujah. The same love. God the Father loved Jesus. With that same love, He loves you. He loves all of us. But kaju, kaburam. Oh. But kaju ka inheritance. Kabau Jisu nyo. Ublay ubu kaju ka inheritance nang tajongi ladang yad bet ba utray. The same. Skap ka ktiya jo ublay ka ong kumno. Skap ka ktiya jo ublay ka ong. Roman prakat nyo. Kumtati ladangi long kikun. Oh, hallelujah. Are we children of God? Are we sons and daughters of God? Hatula penkai gina umasiam jo ublay. Kumtati ladangi long kikun. Ngilong kinang yo pateng ru. Kinang yo pateng ublay keng. Ba kinang yo pateng lembadu Kristi. Ladangi syashitam. Lembadu. Kamdang jadi appear. The Bible in English Bible berkata, we are heirs of God and co-heirs with Jesus. Singap kay baka Bible kong syusyu. Jiban Paula at Howell. Jiban Paula at Howell. Utau ba job. Kasyong hangi mentabingin im kajim ka bakhuy. Kasyong hangi ban im kajim ka ba job ba utray. Kasyong hangi ken menta. Baka Bible kong utau ba job ngan ai hau ban syong lem ban nga ong Jisu. Halor ka ket jong nga. Kung bangaru ngala job bangala syong lem ban ukpa jong nga halor ka ket jong u. Mdei ban tau de ka weipat. We will rule and reign together with God and with Christ. Ong ban nga hallelujah. What's dang ban bishar ka kli? Ben sim. Kay ka ba Yonis utho akshati ka jo u. Yonis nung kong. Kashliban nung kong Yonis nung balay kan baar sngap. 1 John 3:2. Yonis nung kong alay bat a sngap ha. Sngap sangon plim nga nang ni. Kaktiw blay kong kumni kong. Ko hebait. Menta. Ndela shay. Ndela shisngi.
Habangnya pedang yo try Jisu nang penem jongi. Lapan kha yang i sika hima ka jo blay. Menta mendela syala jisngi. Menta. Ngilong ki kon ublay. Mendai ki syakri ublay. Gede ki ai. Ngam tip ki ba syong syagalari fi sungu tu bhan em. Pisau tua bah pia singo bah pia segalari, kasai, lengkong tahap penhek kasau niat stisi jerong, singap kau keting boleh kom ni, singap uta, singap kau hebat mentah, ngilong ki kon ublay, tang ba 4-8 pau ya ke ege bangin salong, Henry ngitip, we have this confidence, ngitip. Baon dalapan pau yau Jisu nginlong kum bamau ulong. Tap ketiru kum bapang bat. Haleluya. Nginlong giba kumau. Nama lapan kaya ni, nau ju omen sin. Ong banyak haleluya. Kuki kon jo blay. Weng no yakamas. Take your mask off. No more COVID. Mdan COVID show. Weng no ikamas. Weng no ayakata kamas bagan zaman sim. Bread no. What pet show iladi dekitu ki jogi khmat do ba pi pet bros kata. What pet show kiwe dekitu ki jogi khmat do ba pi pet bros kata. Pet dekiwe pa deki khmat habla law kamas. Kay gibangingi long how try. Kaya jikar kuba boleh wai hangi. Jod ratai, pay ratai. Henry kinda poi kaski nginsin syar lem baru Christ. Wow. Good news number 3. Good news number 3. Uju umensimokoi. The same Holy Spirit, the same mighty, powerful Holy Spirit. Uba one halor ujisu hablapan baptis you. Uju umensimokoi. One halor jong pibat halor jonga. Hagasngi kabangi pedang yak jong baptis umensimokoi. Ong banyak haleluya. Uju umensim. Uju umensim aku. Uju umensim aku. Ubawan halor ki apostle bat ki toki nang but ki jo utrai ki senran utrai Jesu haka kamra ka bahaneng. The same Holy Spirit who came upon the apostles and the disciples of Jesus in that upper room on the day of Pentecost is the same Holy Spirit. Sekat no pade ngan hala nak kena jaka bangit Sngew tu. Udah ujung mensim. Udah ujung mensim. Ujisu angkum ni. Howell duai tu kacing duai. Yonis kan riu kaban yowang. Manga hanrenga ngaya tu ya kabashisha hapi. Kamun toy ya pi bangangan lekno.
Namalada ngam leit no uta unong pentengen kemur umen sebakoi onong wan happy. Handela dang leit no ngan pa ya u happy. Ujo umen sebakoi badan hau Jesu. Ujo umen sebakoi dan baptis yo Jesu. Ujo umen sebakoi belai don rekat bau Jesu. Ya uni ujo ngan pa happy. Pada kasi Pentecost. Harki senrang je jauh terah Jesu kidon. Hak tu ke kamera ke bahaneng. Ujo umen simakut. Ulawan banhiar. Halo jongki. Same mighty power. The same mighty Holy Spirit came upon them. Banadu kata kesingi. Umen simakut. Uklempat lej syairu. Uyai don ban ngihang ni. Ong ban nga hallelujah. Uyai don ban ngi. Uday pen kre ga balang. Baru sa lekno hakata ka sngi. Hakaba u Jesu wan ban shaw ga balang. Hakata ka jingrong no. Ba kini ki jingja ki baja ka perthei menta ku ki khon jo blei. Tunginum Shillong ki ba mat la. Ai ki khmat jingi kenong ki ba pek. Ki ba pek husiar. Ki ba ja ki Israel menta. Bang ngimtip ke ega ban Jawa ke election ke ban sawan. Ngimtip ko mga kren masiu blay, udan way wasan syari ka patay re blay. Re tangga ji sya kalong kani. Tungin learn na ki dak ba ki shin ba kata kalong ba ka jing rong no kalahajan. Utrohay ulajan banwan. Ujo umen simakod. Ujo umen simakod. Udon. Hapo jengi hakas nadu otu singi baptis jengi singap ha uyonis uang komni yonis nang kong ar po yonis kaktil blai kong komni singap henrei mapi buai ka kateng la jong tu henrei mapi ritamon pomtia henrei mapi syairis karbengar Henry mapi swin lang nang pure. Henry mapi little ding do. Henry mapi tiling shell sawian. Henry mapi lana ding do. Henry mapi. Pidon ya ka jing pensle. Menabong. Kakti nga joblay. Henry mapi. Pidon kajing pensle. You have the anointing. Pidon kajing pensle. Na utau bakut. Na uman si bakut. But pitip yiki baro. Koki kon joblay. Pidap yang ni em yau Jesu menang penim. Pidap yang ni em yumaptes uman si bakut. Pidon ya ka jing pensle. Pidon ya ka jing pensle. Ong ngadon ya ka jing pensle. Ong ka jo ka jing pensle. Kablawan hau Jesu. Kadon ban nga. Ong se ong da ka jing ngej. Ong ka jo ka jing pensle. Kablawan halor ki apostle. Kadon ban nga. Kaktinu blay. Kong kumta. Nganget ye kaktinu blay. Nga ibun sin ka respond jadi tang na po. Kiba siya jrong pelajan siya beneng. Nakta daw pim jad respond tan ba. You have the same unlimited power Jesus has. We have the same unlimited mighty power and the anointing the apostles have. Because we receive the same Holy Spirit. Ongbat nga hallelujah. Apo ya step. Tengah ipala. Hakajim mam sautu. Kam tamangiกับกี่คนกี่คนงามน้องกี่คนกับ Grace กับนัน Church ฮันเรกะเล็งสดองฮี charismatic
charismatic believers. Kalawan kibriu jo oblay. Ali, ngin doy TGP, ngin muslim, ngin yamare. She's passing through. It's wrong. Maka Bible ko ang pidon. Ya kajing pasle. Ang nga hallelujah. Balingin siyong tuwa yung kajing pasle kabadan hangi kadagalong namar bangim leyay. Rangila leyay nginyo iba kan syok yangi. Kaya ibaw blay leng bajongi. Ang nga hallelujah. Don ki beriu la pedang baptis musim ko jo blay kanda ma charismatic haka perthai charismatic ki mare na kui ke balang ki mare bekiong ngi le chakata ka jakab don ka pasle hanta ke ngin le sounds very spiritual but it is wrong. Sko bukan jam sim ni beriu bukan jam sim ha yo mga le ka jakab don ka pasle Pinlay chanu siya jagab don jipin slay. Habaka jipin slay ka Bible kong ka don happy. Pia siya ofisi jirong. Very. Enjoy. Ya ka fellowship o try siya jirong. Kala don happy te kuiki kun jo oblay. Yan tengi sko kan jaman sim. Na kita kede ka confession jaki break long ignoran. Baki break ki bom tip. Teng kalong ka babi ru. Mo pi man tan. Lai standard don ki ikeyum ki jingpang sitom te haba pla duai le don ki brig bo bleu ai ye ki jing ai mo ki ba kan jam ki ba pair ki jing ai ka Bible ki ba don ki jing ai ki pen khiam te hab don ki jingpang ba phimla la duai mla hab ki khot ban pen duai ki jingpang okay. Ane ai duai ki jing pesle. Duai pesle. Ale. La kan no sien ni duai. Habaka Bible ko ong la kren de kitlete la duai de kitong man ka sngi katu ka proof ba flat don yo mesem ko flat don ke pesle ong bannya hallelujah nama kata daw ka jing pesle ka ba tu briu don kadika ju don apo joki ang ka we kalong bangihap ban pendon kam ya kata kabadon hapo jongi bakat banginang pendon kam kata kanang jur kumbalong ketuka kentai ketuka lok ke jo we ne kinong itul pa kabalik show tunung tul pa jo blay baka ong ndon umpanyang ndon isu ngadap ram bo tunung tul pa jo blay ong ke ifida hiung on don tang umpanyang siklong lek Shimbaro kat bayo kita ki kiu kita ki jar naka Sngew pa te hangta baka Bible kong ban pelkot ya story kat banang te nang mi kanang te nang mi nang te nang mi ndah haba mdon kiu shu ko phyang ka sange lang no kat bengin nang ai kat bengin nang le enam ta utrai ka increase ka anointing ru inang yo iอันเพิ่นก็เนาะมันตาคมนี่นะคอดทางนี้ปะอีต่อบ้างคอดอีละนาอะไรโอเคไปในพิซซ่างลายให้ผมได้ใบไอ้มั้งลายตัวNgai biang. Ai khun. Khi lấy phần thiết sọ nang tay, lấy phần thiết sọ nang tay. Lấy phần thiết sọ nang tay. Phần ai lem ya ini iba iba song ne te i thangan. Lấy phần thiết sọ nang tay. Phần ai lem ni iba be thangan. Pa ngam don pisa. Sim sagani. Khi lấy phần thiết sọ nang tay.
Ini tangan ti, ngamdot pisati, pitrai ngan semua kumno. Habak tu ke pisang ngalak bu, ngalak ai, piong kumno ngamdon. Kajing pensle ngalak don hari. Kajing pensle ngalak don. Ngimtre balik yai ruem. Nawan 47 belai. Pendan kam yang kata ke bapidon. Pendan kam, I know, okay? Thank you. God bless you. Kau ki kon jo belai. Kau ai pindu meni. Wanum pek syuk seladi. Dan ki khamat ki bapiju pek beros kata. Number 1, jo umen sim jo ublay. Bela penkaya u Jisu chekahim cheka perthei. Udai u jo umen sim bakoi. Wa penkaya pi badanga chekahim ublay. Ka jo ka jing it ka ba ublay u it yo Jisu. Dah ka jo ka jing it ublay u it ye pi badanga. Ba ka jo ka jing pensle ka ba wan hau Jisu. U jo umen sim bakoi u ba wan haki apostle. Udai u jo umen sim bakoi ba wan halo jongi. Habinga pedang yang baptis umen sim bakoi. Day umen sim bakoi u ba kham telot. Udai u jo. Tong yang hikijat ke jing ini kapor. Stand on your feet. Tong yang hikijat ke jongi. Tong yang hikijat ke jongi kloy. Tong yang rai ke kiti jongi sedrong. Keren syuk pa jo pi bhabaneng. Speak to your father. Keren syuk pa jo pi bhabaneng. Keren. What's up jar keren syuk? Keren syuk. Speak even in other tongues. Keren wada kwe ki thalidu. Worship him. Worship him. Worship him. He is here. Udon hang ni. Udon hang ni. Udon hang ni. Udon hang ni hapdeng jongi. Speak to him. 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 Keren. Telo di kada no jong pi. Keren shau. Udai ukpa ba e je pi. Udai ukpa ba e je ngi. Udai ukpa ubong na e je pi. Daga juga jingit. Kabanga e yo Jisu. Wanga EGP. Keren show. Oh, hallelujah. Jesus. In pun kena ngakwa pi pilek awai pechanga sobha pechanga in pun kena sobha se lek awai prophetically lek away skobha lek away ka kam prophetically lek kum ni lek kum tu kamot pi kan ter no ye kita ki jing prakhat ki babakala ro skata ba phidon kan ter bread no
กับบีเอ็มกันลองกับสตาร์ทพี่ลองกับตลอดเอ็มกันลองกับคลันทีมลองกับคนจบเลยเอ็มกันกับคนจบเลยทีมลองกับจิบสเลมกันลองกับจิบสเลกันเทริกิตาอุสตานวงพิมดันบอร์เอ็มกันโดนกับบอร์นั่นว่าแค่ไอ้บ่าวเบลเล่น้ำตาจอยเรื่องบ่าวยิสุคริสต์บ่าวเบลนกระคุยพี่ง่ายที่พาสเตอร์เอเมนHallelujah, hallelujah. Kat bangin ang iyang lang ni ko por. Iliban ay ngu yu try. Try ble jong a try ngi ay ngu ime ko try. Try ngi long tang ki briu. Able jong a try. Kibala de ban let chu jok ko try. Hinray try. Mala pan kop ngi kat kani ka bor ko try mala e ngi ka jok ka jing e ko me e yu Jesus Christ kon me ja jong me. Ya ay ngu ime ko try ba do jo um sim. Mala pan sle yu Jesus mala pan sle ngi ko try. Try ablay jong a try ngida ay ngo try ablay jong a try ngam dan kentien ngam dan telit chu try man matai ablay jong a try kat no man le nam ta jong i ko try ablay jong a try ngi ay ngo try try pan lu kan ka klemat ko try ablay jong a try pang imi nang i ko try ngin pan pa we ka ta ka jing long ko jong me ngin pan pa we ka bor ko jong me ngin pan pa ka jing it ko jong me shaka per thai baro try ablay jong a try Jesus ngi ay ngo ime try Jesus try ngi ay ngo ime ko pa jong a ngi ay ngo ime hallelujah try Jesus ngi num long shogi jogi breu ki barong mene ka try ngi long ki breu ko try ki ba song tho bangi don yo ublay ba Khraw bor ubalong kupa jong i ba habneng. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Try shobi ki kun jo mekin mi na kana jaka. To ai ba ka jing it ba jo me ublay kupa. Bangin da sung tho shai kadar. Pa melong kupa jong i. Melong kupa jong Jesus Christ. Melong kupa jong i. Ka jing ai jo me try Jesus. Baga jing pan shat bor jing pan sle jo man sim khoi. Kan long ren kat bat ngi. Ki kon ki jong me hoi be giriu khoi kadang sodong satlak ka berthei ki ba khot kar par ka teng jo me Jesus na do man ta ba bam jo kudru amen hallelujah we alive hallelujah amen ublain kur kui pi